welcome you to Kidzo Praise. You know, no, boy, I'm tired of super jump like saying you try. You try. You know, I got you to do you try. Hallelujah. Kadang kau bakal minta kasih bawa biasa Kidzo Praise. Kadang kau bakal minta kasih. Hallelujah. You know, I got you to do you try. Bangilit berwala na po ngilit sakriu try ka jirwa ka jiro ka jimani. Ipeda supaya biang ipisa siang kena Kidzo. Kidzo Praise. Mentangin liban praise yo tragedy this Christmas. Come on, ba, let's go. You know what I'm talking with somebody's soul, you know. I with somebody's soul. Catch a fire, ngilelang. Catch a fire, come no. Catch a fire. I with somebody's soul. Catch a fire. With the Holy Ghost. Burn them, Jesus. Burn them with the Holy Ghost. Get on, burn them. Burn them with the Holy Ghost. Burn them with the Holy Ghost. Ieid ban long ki min xiêm ba kim đinh Ieid. You know, Ieid ban long ki min xiêm ba kim đinh thang rem du min xiêm. Why are lying on thang rem Jisu thang rem du min xiêm. You can see in the restaurant thang rem du min xiêm ba khôi. Say sing đi ban long. Ieid ban long ki min xiêm ba kim đinh. Hey, min xiêm ba kim đinh. Min xiêm ba kim đinh in ong Ieid ban long ki min xiêm ba kim đinh. Why are lying on thang rem du min xiêm ba khôi. Ingen thi ban ngin right thang rem Jesus thang rem du min xiêm ba khôi. Cái đông lòng. Da lay ngin nôm lệ ban krong kpu kumno. Da lay ngin nôm lệ ban namar ngi shakria ublay ubapa ho. Da lay ngin say xiên. Da lay ngin nôm lệ ban krong kpu. Da lay ngin nôm lệ ban namar ngi shakria ublay ubapa ho. Da lay ngin nôm kardoi. Jisu papa jonga. Jisu papa jonga. Morongin dong lah. Jisu papa jong. Once more, you know. Jisu papa jonga. Jisu papa jonga. Morongin ong lang. Jisu papa jonga. Jisu papa jong. Morongin ong lang. Jisu papa jonga. Jisu papa jonga. Inong lang. Jisu papa jonga. Jisu papa jonga. Inong Ieid ban long min xiêm kim đinh. Inong lang. Ieid ban long ki min xiêm ba kim đinh. Ieid. Mam jump. Why are lying on thang rem Jesus thang rem du min xiêm ba khôi. Nghe nong lang thang rem du min xiêm. Say sing it nói nghe nong lang nghe nong thang rem Jesus thang rem du min xiêm ba khôi. Thang rem Jesus thang rem du min xiêm ba khôi. Hey, you know what I'm doing? Hey, come on in, don't let say singing. Hey, say singing, them in what? You know, hey, why are like so? Jisu papa jonga. You right on, you know, no more. Oh, and it's right on. Jisu papa jonga. Jisu papa jonga. Jisu papa jonga. Jisu papa jonga. Ieid ban long ki Ieid.
Oh, Ieid. Kenapa roh kita nak sirang pom tang Ieid? Ieid balong ki min simba kem deng ke, min simba kem deng, min simba kem ngin ong Ieid. Min simba kem deng. Way are like so. Jisu papa jonga, Jisu papa jonga, hallelujah. Jisu papa jonga. Barongin ông lang, Jisu papa jonga, Jisu papa jonga, Jisu papa jonga, Jisu papa jonga. Saya sing nong ide balong men sim bakem ding nong la. Ni dai balong ki men sim bakem ding, men sim bakem ding, men sim bakem ding ni ong ni dai balong ki men sim bakem ding. Thang rem du men sim, wai ya lang ni nong thang rem. Ni nong. Once more nghe nong thang rem du men sim ba khôi, hallelujah. Thang rem Jisu, thang rem du men sim ba khôi. Nhân ông men sle ya nga dau men sim ba khôi cầm nu men sim ba khôi, men sim ba khôi. Men sle ya nga dau men sim ba khôi. Thang rem du men sim ba khôi. Ya nga da men sim ba khôi. Ya nga da men sim ba khôi. Why are lagi dong thang rem. Oh nang ni trayong. Thang rem du men sim ba khôi. Say xiên you know. Thang rem du men sim ba khôi. Nang ni ông thang rem Jisu, thang rem du men sim ba khôi. Nghe lại cả chương trình Chúa đang bố mình ta, hallelujah. Rồi try. Cái nào có bên này pi, người ta cầm thang rem đuôi. Kadang dong teman semua berselek yang ni nom la banyak yang ni sin beli kong kita bahasa alam teman semua kilong kikun jono song beli amen dan mentah kena Kidzo ngi dua ya kata bo men semua berselek yang amen ni apa mentang ni roh so kalau ngi keman mengiwan Kidzo bapi keman punya roh Israel amen. Ready 1 2 3 go. Dancing, we are dancing in the light of Jesus. We are dancing in the light of Jesus. We are dancing, we're dancing, walking in the light, the light of Jesus. Now walking in the light of Jesus. 1 2 3, we are walking, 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 walking. Aku apa lagi nang somewhere in the light. Shouting in the light of Jesus. Shouting louder, shouting in the light of Jesus. We are shouting.
mình ta ngân kinh thế ha chính sai Jisu mình ta ngân kinh thế ha chính sai Jisu nghe nhà kinh thế nghe nhà kinh thế mình ta bắt nghe nhà sha ha chính sai Let's go back, come on, jump. Let's go bilang canggung tu. Saya sin beruangnya dong orang. Saya sin. Mentah bagian pergi ke singkai. Yang pergi ke singkai. Singkai hajeng shai. Yang pergi. Nak kuat bilang canggung tu. Singkai why ya nanya pen ki ya pen ki pe ya pen hai ha tu sa oh ha tu sa oh ha tu sa oh ha正山中乌特One, two, three, go! David, ya ukola ya ukawanga David, ya ukola ya ukawanga 再见 David, ya ukola ya ukawanga umau David ya ukola ya ukawanga umau way la sao san kim ma utam na wa tang way ar la you ben ukawa ben ukawa Thlam la đời na slang Say xin David Say xin David David Barongnya nong lang Ukawanda uma way lai sao son ki ma u tam na wa on tang way u barongnya lelang ben no tu kawa ben no tu kawa ben no tu kawa hey thalam la đời na selang ula kelalendang ula kelalendang no ula kelalendang kono ula kelalendang krom ya Ramadan David David, you go let David, ya go let
เป็นโอดอุกาวาทลมลาเดยนาสลังอุลากะลาเลนดังคมดูอุลากะลาเลนดังบารองเงินองลังอุลากะลาเลนดังบารองเงินอุลากะลาเลนดังครับRamadan bagum tau debet ulaya halaya di Jakarta usyam yakat kuat jungkuliat ulayum to yes ula ot narendang ula ot narendang ula ot narendang thôi làm được cột say siêu luôn năng nghe đó ula ot narendang ula ot narendang ula ot narendang cái khlia chung kuliat là được cột com đó thôi là được cột way ar la sao debet ya ukolaya kawanda umau debet ya ukolaya kawanda umau way la sao son ki mau ta na wa om ta way you way ar la ben noi kawa ben noi kawa Just do a try, hallelujah. Hang ni ngawan ban mani, hang ni ngawan ban dem siem, hang ni ngawan banong uplay jonga. Milong uba pabril, milong uba day hong, milong uba pella. Tam ya nga say singing on hang ni ngawan ban mani hang ni ngawan ban dam siem hang ni ngawan banong play jong melong pa bri nginong lang melong ba pa play hok melong ba day hok melong ba pella sam ya Ngin raja minong hang ni ngawan ban madam sim hang ngawan ban hang ni ngawan banong hang ni ngawan ban play chong play chong melong pa melong ba day hop melong ba day melong ba pella samya ngin raja minong hiraya to worship Here I am to worship. Here I am to bow down. Here I am to say that you're mine. You're all together lovely. All together lovely. And all together worthy. And all together wonderful. Come on. Say singing on here I am. Here I am to bow down. Here I am to say that you're mine. You're all together lovely, all together lovely, and all together worthy, all together wonderful to me. Call upon the name of the Lord and we'll be saved. You know, nakasih ka po, kung karpar ka kertanya try. You know, lang kada ka kertanya try. Akodia ka kertanya try. Pangyo So you sing, you know, lang kung karpar ka kertanya try. Ani pangyo. Akodia ka kertanya try. Pangyo Những cái điều kỳ try you know nó có phố hang ni ngawan ban mani hang ni ngawan ban mani hang ni ngawan ban
ban mani hang ni ngawan ban ma dam sim hang ni ngawan ban dam sim hang ni ngawan ban on play jo melo ba brio melo ba brio melo ba te melo ba pela sam yanga melo ba brio melo ba te melo ba pela tam yanga Jisu melong baba brio gen try ka jingem jingi piwe gen try ba kata jima brio gen try ma gen try hakini khia ke barat gen Jisu ngisngo gen try mingla mandor ren kat lang yang sen gen jaka menta man syakri me gen try ban yero ban mani nyai gen try ke presence ke jome ke long lembat ni hakar ting Jisu ko sidwa nyai nguru inong lang Kira ka jima ting boy try hallelujah hey hallelujah Storytime. Yero you try, ki hap ki barit baro, bagi sngongo you try hakan iga pors, asien pangi wala ban wan shapi leng baka Kidzo praise. Hey bagi yo ban shakri you try, bat kini ki kena ki jongi, naba utrai Jisu hi dala deu ong, sha ki kena bakin wan shanga, naba kum ya kita kan kalong kahima ki beneng. Bagi ai ngo utrai ban ka por ngi yo ika ban shakri ya utrai leng baka Kidzo praise. Hey ba utrai wan lami ki babun ki kena kiba yo ban shem mentale me ka ban shakri ban krai ka karteng ka jang utrai bat ha gani gasngi ni don bat ni gini kena Kidzo kiba ya bun kam ha gani ga por ya ka ban draw ban irong ban ngai ishisha ki kena ki bada don sap shisha ka ban irong ya ka ban draw ngi I baro hang ni ki kena kidang ya don ya ka ban le ka benta ka jongki ya roi try baro Iroi try? Iroi try. Tapi laban beteng kan? But haga ni gasngi, kini kena ki jongi kita ya bun kam ya kaban irong ya kaban draw. But hagini kita ya baro nilai ya keren kumno ba utry ublay jongi. Haga ta ka jing start ka jong ula thao ya kani ka perthei. But ublay jongi ulong utao ubastat kata-kata. Ba shim la shu thau dur ya kani ka perthei handai uwan ra ru ya ka jing em ha kani ka perthei bat kani ka jing em ka ba uwan ra ha kani ka perthei pat kawan ra pat ya ka dau jong ka jing em pat shangi ki breu ru kumju na ba pinkin mau yes Elvin oh good oh very good kan but nyo iru ni shamba kumnu ublay Shab untau yang ni ki breo. Ula tau baru penbiang shua ya kanika perthei baro. Bangiyo I shisha ya kata ka jing tau ka ba internet kata-kata ka jong ublay. Habangi pet keleng saudong jongi kanika perthei. Papini I baro ki jai drong. Pitep haki colorings ki jongi ka ba ngangai pipi ju yo pidan ki colors nei bun sin ju don ke lesi don tang bajerngam bayong ngai hang ni don ba purple dan ba blue red orange but ki ba bun sin hi kini ki colors ka ba ka perthai kashna mo ngai I ki baju de haki stationaries ki don hatli kin don khat artli ki rong lani da bun lesi kin don arpu saw Andrei hadu mentaru kitep ki beri kimpat la ban shna kita kirong kabala banya serem ban kita kirong baro ki bangi I keleng saudong ka perthei ka jongi ban pi I ka no ka internet Andrei ka bakong san pat ha ka diga ski nga kwa banya share lang bat pi banya batai bat pi kumno banya slok ba ublay jongi ulong ubakumno ngangai pi baro iwei Pilaya la lendet ikanika dekot kabaong ba ublay ula I kata-kata yaka perthei. Ba ublay ula I kata-kata yaka perthei. Dan hai? Haka? Yohanes? Nong kaba? Lai dekot kaba? Kan real. Good. Yohanes lai dekot ba kan real. Kaong kumno?
Very good. But ni ngau tu, ya kan ni ka dekat ka jong ublay. Ba ong ba ula ye yang ni kata am. Ba ula IT no sendan ya ta ukun bala kha marwe. But bite dapi perkat bhai kan ni ka dekat. Kan ni ka dekat ha ba ublay ong bala ye kata kan ni ka perthai. Bite ka perthai ka mo reyo. Ka perthai kam thau tang kini ki ding ki wa ki lum. Mola taki jingtong ki sentiu ki sembeneng lani kita ki doka lani kita ki marat lani ki jong kani ka perthai ani ublai ha bau ong ula ye kata ya kani ka perthai kamot ula ye ya nga ula ye ya fi kata but kadai na marka jing ye ka jong ublai. Oh wow, nice, very good. But ba ublai ula ye kata ka perthai ba ula IT no ula thau ya kan ka perthai banwan ra ya ka jing pen na ka benta jongi ki breu but hang niru very nice, good. The next page kan ba ya kan ka perthai la thau nam ta jong nu ka de nam ta jongi ki breu nam ta jong pi knang ba ke e baro ka badan ha kan ka perthai ngi pan ngin yo ya ka ban le kmen ha kata ka jing thau ka jong u blai. Nice, good. Okay, next page kan. Draw tu. But haga ni ka for, hakan mau, haga Genesis ha bangingi Shem, ya kata ka jing thau ka jong ublay. But ladafin kan mau, hadin ba ublay ula thau ka ni ka perthai, but ulai kita ki jing itanat. Ba kumnu ula thau ba la penbiang, ba la pen itanat de ka perthai kata. Hadin ka tau ong ba umbet ya ubreu ba unlong marway. Kabamot ublay ru layu I da shisha ba ubreu ban long marway kam long ke ka ba ibet akhmat ka jongu. Ba ublay hakal nong ka ba ar juga Genesis la rafin puli hang ta fin shem ba ublay ong ngan thau pat no ngan thau pat ban ya day kita kinong nya sumarlem kinong nya raplem ki jongu breu. Pandang tu saya khamat pat haba fi pule pin syam ba kumnu ublay pat ula thau ya kita ki ban wan ban sumar ya ubreu ban long kita ki nong ya rap ki jong u breu par haba nga perkha de gani ga dekat ngas ngau tu ba ublay yangi dalai umbet uong ma ban long marway kamur umimon yangi ki breu bangin long marway nganya hajing em jong piru fim long marway pidan ki parlok ki jong pidan imei pidan I papa pidan ki henman pidan ki para esi pidan mi Ieid dan pa Ieid dan ki nana ki misan ki ka ki babun pidan ki no hikai dan ki pastor mod ngingim long marway da shisha bangi ai ngo yo try ba ublay ula ibet yangi bangin dan rengkat lembat baro te haba ublay ula ibet yangi bangin dan rengkat lambat baro bad upendan kamru kan ka kantin ban ong nong sumar kamot kan mau ko hep ki barit baro ublay umon nga bad ya pi bad yangi baro lang bangin ya dan rengkat lem ban long ki ba ya sumar lem ki ba yarap lang ya iwei namar ha kan ka perthai ublay umon yangi ki brio bangin long marway lesi ha kan ka poru yo fi ongo ngati ngalong marway namar bangamdan men ngamdan para ngadi kan marway mo ani ngamdan parlok ru ki babun ki perkat komta andai kan mau wala na fi snow komta ru fim patlong marway lada fi snow tu pat ba utrai Jisu ublay udan rengkat bat pi kan mau ha ka gospel kat kum Marcus kelenong ka bakat ar nadu ka arko krate ter pule hanta nadu no way unong tho wala wan man kli jing kli ya u Jisu man kli ya u ka hukum ka ba kong santam par hitem u Jisu u juba kumnu yu ni unong tho u Jisu ong yu ni unong tho ka hukum ka ba kong san ka di kan pa men Ieid you try da ka donut baro da ka mensem baro da ka jingmut baro bat da ka bor baro kata kan u Jisu ong kalong ka hukum ka ba kongsan bat ka ba aru uong ba men Ieid yala u para marjan kuma mi Ieid yala di bat kini ki atli ki hukum baru Jisu ong ki balong ham kraw bane kanu ka hukum bar fite bas ngau tenat ba uniu nong tho ubala wan man kli jing kli u Jisu uru la ngau di ka ba u Jisu ong
But uru menjur lang ya kata baru ong ya Jisu uong mi ong ya kabadai. Ba dan syupat dah kawai ka ba kam kraw ban ya kiniki hukum. Ada? Nice, good girl. Nice, huh? Okay, draw hang ni kan jing thao jong ublay. Okay, so something else. Draw ye sure. Hot. Thọ kerteng ru kan jong pi bangin ya ngau tu ni duai. Beriu. Good. The shnajuti ru kan? Shnajuti ru you beriu. But nyai ba kunu uni unong thoru uya menjur lang berong kabadai ka ba ume me ong ba dan syu da ka wei pat ko kum ka ba kam krau namar fitep ladang ngila nang ya ka ban I ya ublai am ha ka ban kong ngin nang ru ya ka ban I ya Kiwei. Okay. Nice, good. Cepat dewe, shadow. Oh, Jonna la sang ya ko do ka. Very good. Eye color kan tu do ka. But hanging in shem. Ba ka ba krau tam lani ka ba kong san tam ha ka jingem ka jongi ka day ya ka ba ngi ngin I ya u blay. But kadi ka way ka ba ngiru ngi kwa ba ka jingem ka jongi kan long ka ba dap da ka jing Ieid. Bangil ngol tu ba u blay ha ka ba ning kong ula Ieid shwaya nga. Bada ka juga jing Ieid ba ublay ula Ieid nga ngadi ban pau pa de kata ka jing Ieid sha Kiwei ru kumju. Amen. Ba ublay syam ngau bhai ka jing ka jongi baru ong kadai kani kan ka bangi kwa ha ka jing Good. Ti ha ka diga por ngili ban ai ngo ru ya utrai ba utrai ningkong ubala Ieid yangi baru aru pa de kani ka hukum bangi ru ngin Ieid kumju sha Kiwei ru. Ngin pen pau kan ka jing Ieid sha Kiwei Kumba Jisu ukam shimla benut ban IT no ela ka jing na ka ban ta jongi ban pen yangi tu ai ngiru ngin ai ya ka ju ka jing Ieid. Good. Okay, good. To ini ladap kan? Sebut nok ni. Ha ka diga por ngilai ban duai ban ai ngo yo ublay bo try un pendap yang ngi iwei pi iwei daka jing Ieid ka jong u piru pila ha ka diga por ban ya shim talam ha ka jing duai bat ni. Everyone, let us join our hands and close our eyes. Okay? Join your hands. Ngilai ro ban kap lagi kemat ngilai ha ka jing duai ha kemat ka jong u blay. Okay, everyone, tengok ni ong lang. Try Jisu. Ni wan kemat jong me. Ban ai ngu ya me. Ba mi la thau. Ya ka ni ka perthai. Na ka banta jonga. Try. Nga ai ngu. Ba mi la thau. Itenat ya ka. Bat mi la penbiang ru. Ya ki ai baro. Ban long. Ka jingkerku yanga try nga ai ngu kham tam mela thau ya ubreu na uba ngiru ngiyo ban roi pat shaka perthai try daga bas ngongu iwan ban duai ban ai ngu yemi try penlong ingi kita ki jing thau ba me shem ngau bha namar dei na ka benta jongi mela wan sha ka ni ka perthai ban long ka lenti sha ukpa ha beneng try penlong ingi kita ki jing thau ki ban long kerpang na ka benta jong me ni ai shame ka buram baro kumba mila Ieid yanga tu ai ka bor hanga ka jingla hanga bangaru ngan la ban Ieid ya Kiwei baro ha ka baningkong ban Ieid ya me da ka donut da ka mensim da ka jingmut bad da ka bor baro
ngan nang ruban Ieid ya ki para marjan ki balong kita ki ba Ieid lane ki para banget ki henmen para ki bayeng baro ha kertengu Jisu ni duai amen Ingat hakan iga puan, neng bakan iga jing duai, firu pinyo bor na ublay, ba pinyo ban, ye. God made me, He made everything. God loves me, He can do anything. God made me, He made everything. God loves me, He can do anything. If I run over here, if I run over there, God is everywhere, and He loves me. When I look up, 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 I know He's real. When I look down, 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 I believe what I found. When I look in God's Word and I search for Him, He rewards me, 'cause He loves me. God made me, He made everything. God loves me, He can do anything. If I run over here, if I run over there, God is everywhere, and He loves me. When I look up, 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 I know He's real. When I look down, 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 I believe what I found. When I look in God's Word and I search for Him, He rewards me, 'cause He loves me. When I look up, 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 I know He's real. When I look down, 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 I believe what I found. When I look in God's Word and I search for Him, He rewards me, 'cause He loves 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 me. Marcos nong ko bakat a, de kot balai po ko ong. Men Ieid ya utrai. Dala ka bensin baro. Na bakani kan kalong ka hukum ka ba kong san. Amen. Ngin ong no. Bye.